Halo, halo, Pios ngawing ah. Ok, ka biang em cái network này cùng no. Ini app Shipang mah. Ok. Pilih yos ngaw mentah, baro. Mentah ngilai ya don kat way ngot. Ka biang em ke clarity syuto. Kani kalong ka sin, ka baar, ka bangin yo ya kendo kumne. Ka bangin ya shimentalang, lang ba ka request jong pi, ya ki jing ruai, ki ba pi kawa bangin ya shimbenta, mo. Thank you so much love from Somenting. Kublay shibon ya pi, kublay pi baro ki bala join mo. Nang yai kot pila ban share kan ni ka link syaki perlok jong piro. Kanang bakin laban ya don bentalang haga ni ka por mo. Try ka ni ka voice jong ka clear kam set em ka biang em. Sedang chua deka praise and worship mo. Okay. Mentangin sedang ngin ruai baik ngin shim baik yan nakani ka coaching ruai kan long baik haka jo ko por kum ngin je di kijing ruai ki belong ki praise ki worship mo te try ngin sedang no hi na mar ba ka por. God bless you all. It's good to see you again Kongka. God bless you too Kongka Mila Ayon. God bless you all. Ku bless you boni liu blin ku kui pi mo. Teh kani ka por hashwa begin sedang ya kani ka live request ka gospel song live request ha kani ka por tingin IT shwa how play ha ki jing duai tongin duai ni ai ngu yumi atrai kana di ka jing don lem run kat jomi bat ngi na do bana step jong ani ka sngi ha do kani ka por atrai kana ya ka bangin layo kum kani ka lan ha ka bangin ye kendo atrai kana ka bangin wan atrai kana di ka kerteng ka pokoi ka jomi leng ba ki jing ruai ngaduai kamat ka jomi pa min yelam lenti yengi atrai kana leng ba kani ka kabuk share leng ba kani ka social media leng ba uni YouTube ka bangin layo ban le live ngaduai kamat ka jomi atrai kana bagi ba wan baro kin yo ye ka jing kerku atrai kana iben ta barang sa jong ni ka por ha ka bangin nang la atrai kana ban penjanai ka jing mi ban ngin shash kor sipang ye ki jing ruai ikini barong ipan ng Jesus Christ. Amen. Teman-teman aingo yubleng ladon kumba sao pengot ay tingin ni ruai shwa ya kan ka jing ruai ka ban kong pila ban ban shoot text santo ban message ka ka ba hikwa bangin ruai mo. God bless you too Marcos. God bless you Felicia talang. Saya invite di kilok jong pila ban share ka ni ka link hagabakin la ban ya shimbenta hagabakin la ban yo sngew ya kini ki jing ruai na ka ni ka ko jing ruai mo ki wei pat ki jing ruai ro min la ban ya shimbenta try ka clear em shato pi sngew nga baro tongala yo e ka request nomor bala don ba text lupa nga bangi haban ruai de ka jing ruai ka ba lai spa propel ke jing ruai ke batamai lai spa kendai ponyo ke jing ruai ke berim la dengan bakala kan ni ke jing ruai ka don ha to ko film nabon de lai spa propel ka to bong a ban yo tang ujisu lakil o yang ki wan ka bat marwe nga yai lengo
habdeng ki khuslai ngaju kwa ya ki jingkmen blaherno tharai ka day ngin isi benta I ku play Philbert, God bless you. Blame ku kui pi baro ki belai don benta. Pila ban share ya kan ka link nang bagi weibat ki perlok ki bakwa ban ya don benta ro kin yo ban ya don benta lah mo. Ta kan ka por ngin ya ruai kan ka jing ruai ka ba lais pa propel ka jing ruai ka ba thamai lais pa kan dai phonyo ka jing ruai ka ba rem mo. Lakil o ya ngakiwan ka bat marway nga yai lengo hab dengki ku slay nga jukwa yaki jinkmen blaherno abangan nyo tang Jisu jing im hut tingan sa shen usni jing shai day tang mau bat u klorga Bethlehem si jing shai day tang mau bat u klorga Bethlehem haki jing yai berthei sao dong đáp ca út ca chào hà ba bê yu điều ba buôn rong ya u sha ban nga ba aban yo yu Jisu godor tang ya u marwe nga mo ulong tiêu li ka pentor bat tiêu ku lam kasaron ulong tiêu li ka pentor bat tiêu ku lam kasaron anda boy sya karibasuk ngan sa apa kajingkan ladan pasyo tang uji su kerdop nengkan saplit wang batu painong ruangan yaro angel ru kidon hangtam Jisu kordor tang uji su kan yai long jing ruai jongan Jisu tang uji su kan yai long jing ruai jongan plain good ku ya pi nang bagan ni jing ruai ke ya tho ingi badai tang uji su Jisu ulong ubakodor ki ba hakabangi le la dangi don hau Jisu kilo ki ba jong tingi le yo ban pe ye ka to ka request hang to la don ba request ye ka jing ruai ka ba ars pa an riu po ar lumi la mare welcome kong ka jing ruai ka ba ars pa an riu po ar ki wei ro pila ban message pila ban text no mo ki wei ro pidang la ban text lupai ka jing ruai hang to
you play long kapuram. Okay. Kong lumi kani kaching ruai ka ba arspa an riu po ar an hapan bo shwa mo namar bangam de yo ba pechwa lupa ti ngin sarwai namar ba ngala don ka jing mo jing perkhat bangila ban le no ye kani every Saturday mo tingan bo ye ka ngan bo ngala le ni nang bakan suk ngala bo note kum to ma la bo noted nang ba in your ban ruai sachi sen la don request you play long kaburam to pila ban text kan no to jing ruai you play long kaburam i Christina Dekar you play long kaburam pila ban text lupa i jing ruai ma you play long kaburam ikam bulale okay snga ba respond snga ba tho mano ba okay sanspa an ribo kandai khuble shibon basi nang ta hai kong kha nang bon ki hai kha nang ta i unify surong snga ba ruai kanam ba saus pa lai punya okay ngin serwai mo ngin serwai mo shibet te ngin ruai shwai ka tu ka ching ruai you play long kaburam sanspa an ribo kandai sanspa an ribo kandai haka tu ka por bala men show kan ni ka por ka tu ka last life bangila deban le ngirwai ka original dementa ngirwai ta ko wei pat ka jing ruai mo kalong ka ka ba sngew tenan dadangi chong hai request pi daw pa ye ka timing mo the last time ruai ga daga dan da temen tugas ngin ruai de win ke second song ma okay da bon ki ba request ko play shi bon ma sabar ruai jong na okay ngin sa check ma iki ruai shi ngin ruai shwai ga ni jing ruai ka san spa and ko kondai ka jing ruai ka mai live ulai ka jing ruai ka berim to ya ro ya u price nga perthai ba ukran ka ni jing ruai ka khot yangi bangin ye ro ya u blai namar ha ka jing im ka jong yangi bat shibon ki a ki jing kerku ki ba u blai ula the sai ha ka jing im ka jong ka ni jing ruai ka khot yangi bangin ye ro ya u trai ngin ye ro ya u blai ngin pendon buram ye ka kertang ga ko ki jong dengan ni ka por nga khot sngew ba ya pi ba piro pensinya mahaban yeshim mentalang mo ingin ruai ko wepat ke sul ke baar mo to you play long kaburam ki kampu lale dukun ula pa bayangi u ike bu aila ka jing im ka kuna pansil ka kerdop ne upi batin rum kibril tu ya ro ya utran siap pertai ba ukren tu ya ro ya utran piki ben riu shakman tu wanda uji su konsya upa ai buram ya ubula lekam hela kedepan ke balai mo ikam kiba kraula lea berhei da uru ado no jingmenta ya islay Henreikan salong jing pelakam pala Andaya uji sungin yoi magma Tuya ro ya utwa siap pertai bau kwen Tuya ro ya utra Iki ben riu syakman Oh anda uji su konsya upa
kamar balak bun kibaya request ngin haban ruai si dekot ni dekot bat ke koros tangkum to himam ngin yok bani si bentalang baro kijing ruai ngan hapan pek na do nang ne. Okey, dan berequest sang to kijing ruai ke basan spa lai popra ngan penlong ye pi ki nong tong breu lada pin bot yang ngan penlong ye pi ki nong tong breu lada pin bot yang tu khilai tu da penlong semran kani ka jingwai ka khot yangi bangin long ki nong tong breu ngin khot yiki webat ki para breu mo kham tam ya ka bangin tre hok ya ka kam ka jong utrai kani ka jingwai ka longkum ka ban encourage ka ban aiman sin yangi ha ka bangin khot ngin penlong ya ki breu bakin ya ki para bangai jongin ong kumta bakin long kinong tong breu ngan shu pensyai ka jingmut jong kani ka jingruai nong tong breu ka pamut bangin khon ya ki breu bangin lei syaka kam ka jong utrai mo bangin yalap bangin ruai bangin yaro isngeu tho bam ba omdon ndai baro bala ban long kinong yalap ni kinong ya tho khana ki badon ya kasap handrai lang baka jinglong ke jongi lang baka jingim ke jongi ke baman kesngi kalong kata ke baro ke bapelong yangi bangin long kinong tong breu amen kalong kumta emo tonga khod ipi bapin yishim benta lang hani ke por ya kani ke jingruai ke baongan penlong yapi kinong tong breu ya kani ke jingruai la request dai promotion pakama mo tong hagani ke por ngin ruai kani kijing ruai bat sabot ngin sarwai bet paro iki to kijing ruai ki ba pila request ma la don banga complete ngakum page kani ke screen pila ban re typing mo untuk toh khot ipi bangin ruai pertama ngan penlong ya pi kinong tong breu kinong tong breu kinong tong breu ngan penlong ya pi kinong tong breu lada pi but yang lada pi but jangan ladapi but jangan yang penlong ya pikinong tong breu ladapi but jangan tu kilek toda benlong senran benlong senran benlong senran tu kilek toda benlong senran ya ki ben real baro ya ki ben real baro ya ki ben real baro tu kilek tu da penong senran ya ki ben real baro kasyong hanga happy ban shim ya kane ka jing ruai ma ban shim ya kane ka jing kit kle hato ngin long shisha kita kinong tong breu kita ki breu ki badon kata ka jing kle ban khot kham tam yi bompat itho ma ika kerteng ka jong utrai ika kerteng jong khon jong o Jesus Christ te ka ni ka jing ruai ka khot ing baka de ka responsibility ka jing kit kle jong na jong pi ma ta kum to ngila dep ya ka to ka jing ruai ka ba san spa lai propra ka ba san spa andri po khandai ngila dep ruai ma menne ti ngin sa page ben okay la bun ki baya comments nga chaji o pi1 chaji pi nong kha to u blame kur khui pi ba ro mo
leng ba kan ni ka jing ye don lem rengkat jong pi kan long ka jing ker khu yang i baro iwe ba iwe pila ban teks ye ki jing ruai ki ba kino ki jing ruai ki ba phikwa okay ka sakawai pat ka jing ruai ka dei ka ba san lai spa khat khandai hymn number lai spa khat khandai lem bat me ka banta jonga jiunom ko dor tam ye ka pertai shilenter ka jing im jonga ai ngan yai ko trai bat me kani ka jing ruai ka long ka e ka ba kren yangi ba ngi don lem rengkat bat uble don lem rengkat bat ngi bangi ro ngi ka bangi de ban le hatu ngi kloi ni em ban don lem rengkat bat umo ban yai rengkat kamon ka bakhoi pakentang ka jong u tingi aingo yo ble menta kila ya bon ki ba ya join nang khot nang weri ki perlok jong pi bakin ya don lem rengkat akan ka por bangin yo pan sngat ya ki jing ruai akan ka ko jing ruai ma ka jing ruai ka ba lai spa khat khandai ka jing ruai ka ba thamai lai spa khat nyo ka jing ruai ka rem ka ba rem ngin ruai ka khot ka ba nang kong bat ka ba lai mo me ka ben ta jong ngaju no ko dor ta ya ka birthday shilender ka jing im jong ai ngan ya ku try bat me lembat me lembat me lembat me lembat me shilender ka jing im jong ai ngan ya ku try bat me hakilen di dum to suma bat hagi yong birthday shaka ker dog neng baten shai ai ngan yo rung lembat me lembat me lembat me lembat me lembat me shaka ker dog neng baten shai ai ngan yo rung lembat me kat nu kalong ka bakrau bangin yo ban don lem rengkat pat utrai ujongi okay to dau ruai mo gitu ke jing ruai ku request pingin seruai gitu ya sebentar lagi gitu ke jing ruai trong pi iwe hadin iwe mo bros nga bahar ruai gitu ke jing ruai okay lai sepakat kendai okay ku bless bon ngala de ruai mo senrap bad i felicita talang pia request ke jo ke jing ruai ngait ka long ke jing ku yang ibaro iwe pewe terus to milayo sa iway pat iba request hadin beladep ke tuwa jing ruai lem bat me ya ke jing ruai ke balai spa and repose sao nang ta ini precious rumbai i request ya ke jing ruai ke ba spa nyau peu tongin ruai shwa ya ke jing ruai ke ba lai spa and repose sao ke jing ruai ke ba thamai lai spa and repose san ke jing ruai ke berim Jisu me ngashania lok bashisha ngalashem Jisu kodor tang hame ngashania skem kani ka jingruai ka khot yengi bangin shania hau Jisu Chris ladangi kan mau naga kitin ka jong ublay naga gospel jong Yones kasan klanong ka khot ka banang kong ka baong mga ngalong ding sa wanyu bashisha padu kupa chunga long sumar priso Jisu Chris long ding sa wan bisha ngingi long kitanan
Tila dangishan ya hau Jesus Christ ngila shisha ban penmi ya kita kiso kibat hiang kabalong kecing kerkui ngi paro iwei pa iwei tegani kapor ngin ruai swai kani kecing ruai kabalai spa antrepo sau bat hadin ngin ruai sakawai pat kecing ruai kaba aspa nyopel kadnu thiang banchan ya ji sunga khodi pi baro weri ki perlok jong pi ngasngel tenat shisha haga bangi yo kum kani kalat pan ye kendo ma kaburom ni aisha utrangin ruai ya kani kapor kecing ruai kaba lai spa an reposau kecing ruai kaba thamai lai spa an reposan kecing ruai kaba rim tongin ruai kani kapor kadnu thiang banchan ya ban piang các tin bu ai ban nghe hai các bu lar trong ban tip ru bu day bu try Jesus mình asyanya lok bashi janganlah syam Jesus kordon tang hami asyanya skem hoi katiam bancanya nagapon banyo lagi dakaba yang nabuji su jing membajing Jesus mingasyanya lok bashi janganlah syam Jesus kordon tam habi asyanya skem ngin syanya hau jisu namar bulong bayai ne uyai ne skem makajing imchongi tungin yai ne hau namar mau ladon ke jingkular bulong udeng sowan upashisha tagani ka por ngin pe ye ke jingwai kaba arspa nyopel ke jingwai kaba arspa nyopel ke jingwai kaba tmai arspa nyopo pra ke jingwai kaba rem khot langi pi baro hakaba pin yo weri ki perlok hakaba nginla ye kaban teteng ban ya ruai ban yero yo blai ban syakri yo lengba ke jing ruai hakani kapor kaba aspa nyo ngin ruai no mentana mar balak bon ki bayar request ngi aingo yo blai balak bon ba ki ba request tingin ruai no tang ke chorus bat tang ke first verse bat ka chorus kal kabiang kumta sngeu bha respond kublai shibon hani bawa kublai shibon amen ublen kurkhu yipi ngin sarwai ngin yishim bentalang yikitu ke jingwai ki baro pila request ma pila ban message ki ki jingwai ki ba pila pikwa banin ya shim bentalang kabiang em ke clear em kani ka sound ke volume to hoi kabiang kublai shibon kub yipi kublai shibon tong ni ruai kani ke jing ruai ke dekat ke baneng kong bat ke chorus mom ke jing ruai ba ars ba nyopel Jisu no bendim jonga ngawan ban sno tang ami
kasih man kapon ai ngan sngau nami kapon ai kaji ita trong đi kan hajan chong ni kani ke jing wai ka khot yangi bau jisu long nong pen im jongi ha ka bangin wan pan sno bangin sno tang hau namar ba man kesngi man ka por ha ka jing im jongi ama ulong ka por bat ulong badan bor ha ka jing im jongi ublen kur khu yepi lang ba ka to ka jing ruai dah din pangila deb ban ruai ya ka to ka jing ruai ka ba ars pa nyu pel ngila yo ya ka request okay kublai shibon ye piro kong lumi nang tangi le yo sagawe pat ka jing ruai na i sani res marbanyang kublai shibon ye pila request ka jing ruai ka ba ars pa live ho kandai okay ale piki khon ublai nginang ya seyon itenat jong utrai kani ka jing ruai kalong kabas ngeu tenat shisha mo tengah khot ye bangin lech se kata ka seyon ke jong utrai namar kata ka seyon kalong ka itenat hadu kata ngakhot ye bangin ye shimben talang ha ni ka pot pila banya shim ya ikot ruai nang tapin ruai piro yen ngin ye ro ye utrai mo ha ka jok ka bentala ka ni ka pot ngin nang ya seyon ngakhot lang ye paro ngin ye shimben talang ya ka ni ka jing ruai ka ba ars pa live hukundai kabala request dai saniris marbanyang next ko jing ruai ka ars pa kandai posan ngin ruai tharai tang ka jing ruai tang ka first verse bat ka chorus ma namar ba ki bon ba ki be request ngai ku play appeal lang ba ka ni ka jing ishi mentalang jong pe okay ngin ruai menta alepi kun ublay da jing mentungin ruai ban pen sawa jing ublay ban pen sawa jing ublay sao dong ka kerutrai sao dong ka kerutrai nginaya siya seyon itenat jongku try nginang ya chatay siya seyon siya nang baku jong utray nginang ya siya seyon itenat jongku try nginang ya chatay siya seyon siya nang baku jong utray ngin ye ro yu utray haga bangin lay ngin ya siya kata ka seyon ale gigi kon ublen ka kuya pilang ba kanina jing ruai to hadin ketu ka jing ruai ka ba ars pa live ho kandai ngin peit sa we pat ka jing ruai ka ba ars pa kandai posan ai ku blai pi baro ha ka ba pila pelaj ye ka por ba kodor jong pe ha ka bangin yo ban ye shimbenta ublai undan dong dalam kan ba pi ha ka bangin la ban keteng ye kan ka program man laki si man laki por kajing ruai ka pa ars pa kan dai posan kajing ruai ka patmai kan dai bo nyo kajing ruai ka per pila ban wer ki perlok ha ka bakiro kin yo benta ban ye shim benta lang ha ka bakin snap ye kan ka program ngin ruai kajing ruai ka pa ars pa kan dai posan ka bala request dai Gary Agreement mo ayo iya ka kumbat ho ang to ka welcome ip ta ka bangin ruai
haga ni ka pori ka ni ka jing ruai don habo dengki ding martel ubabin bangan kengkor ya kama berthei ti mendam ile siban kamkor Kasih, ku kasih, baun pau hanga klemka, baun pau hanga klemka, kedekot ke balai, ngan lepa, pagi blei kala. Baju shan haka birthday dan ya ber syang batu jisu isu long jing le no aban jingi Ju nom haga ik jong Ju nom haga ik jong Kajing bhabru ukris kani kajing ruai kaya thu yengi ya kata kajing bhabru jisu kedon kajing ruai kabong ai jing bhabru u jisu an I hanga dur ik bes ngeurit batlem bat ba shisha tu ka jinglong jongi ka jingim jongi kan long shisha kum ka dur ba bhabru jong uji sukres kuble jibun gary ka tu ka request jong pe ka jingwai ka ba spa kan dai bosan nang ta ngin sa page sa weipat ka jingwai ka ba lai spa Okay, lais pa an riposaw ngin adep ruai si sendai tengin sapet ngin ya shibentalang shwai kini ki jing ruai ngin sapet shibet ma. Okay la don ba request ya ka jing ruai khoros ka ba live hosan ngin ruai ngin page fa mo menta ngin page ngin hap hiban ruai baro ki jing ruai ki ba pila request kanu kelong ka ba kraw bengin yo ban ye shibentalang kanu kelong ka ba kraw ka bangin la ban yero yo ublei lengba kini kijing ruai. Oke, ini berrequest ya kini kijing ruai cross kebalai pusan. What's ngewe ngan haban bu noted ma next time in seruai ngalabo kini kilong ke balang bakani kan kanang aibor yengi bangin nang laban ya shibentalang baro kijing ruai ki badon hang ni ma. What's ngewe ingin sa move on sa kawepat ka jing ruai adin bala dep request na itu Rebecca ran ksai pila ban request pada koi ke jing ruai mo any ke jing ruai karos ka pikwa baba smio barwai ke tu ke jing ruai ke bashis pa propaway na grace talang okay ngin page mo ke jing ruai ke bashis pa propaway kadon kawa badap dasnam okay ke jing ruai ke bashis pa propaway shis pa nya bosau naduk meningi ruai ikitu ke jing ruai ke balong haka nika haka praise mo kijing ruai yero tementa ngin ruai ya kijing ruai haka sur jong kijing ruai kani kijing ruai kabaya tho yangi syapang kata ka wa kalbari syapang ka snam ka jong Jesus Christ kabala sait khoi ya ki pop jong ngilong ki bru ki badap shibon kijing duna Henry ka snam ka jong Jesus Christ ka sait khoi par ya ki pop ki jongi kani ka jing ruai ka khot yangi bangin shim bentalang pila ban shim bentalang i kani ka jing ruai ha ka so jong ka jing ruai na khot i pi kani ka po kadon kawa badap dasna blami
Kalbari Kinong Poki Batong hitam Hagakin kuy kinli Hagakin kuy kinli Hagakin kuy kinli Kinong poki batong hitam Hagakin kuy kinli Ublain kurkuy pi ngin haban ruai mo ngin sepik lada don kapor ngin serwai ya ka dekhat ka baat mo kani ka jingruai ka long ka ba pen kan mau yengi bangilong kinong pop ki batongit tam Henry kani ka snam jong Jesus Christ ka sait khoj par baro dah kani ka por hadin bangila depan pe ya ka tu ka jingruai ka ba shispa prapowe mentangin Blain kurkuy pi kublai shibon ye pi ro kumjo nang tangin pe ye ka jingruai ka ba saus pa lai phonyeu saus pa lai phonyeu ngango yo blai balabon ki ba request saus pa lai phonyeu mongin pe chwa saus pa lai phonyeu kabiang em la dangile every Saturday kanika program pila ban comment sang to okay kanika jingruai ka ba saus pa lai phonyeu saus pa har pandreu ke tho yengi ba uji sukres ulong unong ap lang brot chonga to lang ba kanika jingruai nga shukwa ye ka respond jong phi tho yenga naka Bible kaba phila ban shem shepang bo Jesus Christ ulong unong ap lang brat manu ba kloi to ngan pe kani kalong kaba phiro phia shim talang mo nagi jingruai sam kan ong lupa kumta to manu ba kloi ban comment sang ni ngan pe menta phia dang don okay okay ngilayo Rebecca kadai correct mo la dai ban ai price pila dai deka bangiyo ban ye kendo deka physical mo ha ka bangiyo ban ye shem markmat Henry lang ba kaniro ka trophies nagbenta ka jong pi ka long ba ublen kul khu ye pi kumjo ye pi baro ki badon ha kani ka por ma okay kublai shibon sani res kublai shibon kublai tingin ruai kani ka jing ruai Jisu nong aplang brojonga lam yangangan budyami lau pa birthday banjai pleng ba ngam shep ting badon mami nga saja pacurngam harut wadui kuy clear try nong ap lang rot maphatam lembat mingan om stelski mau kublai shibon lembaga nega jingruai kabaya tho yengi kabang ba lalang ba ka jingruai sam ar pulai klanong ka dekhot ka benengkong ka bang utrai ulong unong aplang brot jonga nganom kerdu mo phila ban page mentana Bible mo ka tu ye ka tu ka full verse sang to kublai shibon iki nigi comments jong pi ka dei mo ka answer ka ba pi ai ka ni ka long ka ai ka ba ai men sim ro inga ka joko por ngi ai ngu yu blai mo
temen ta pade hadin bangila deban yerwai ketu ka jingruai ka ba saus pa lai ponyo to la don request wai ketu ka jingruai ka ba lai spa pra po pra temin page wai kata ka jingruai ka ba lai spa pra po pra ka best pa ka ni ka jingruai ro kublai shibon ya itu request lai spa pra po pra to ngila yo okay na dekhar kublai shibon ya phimo gani ka jingruai ka ba ya tho yengi shepang bangi sneus kem amar ujisu ulong jonga kani ka jingruai ka khot yengi bangin pen bana ngin yero amar bo Jesus Christ ulong pen im jonga yang kau ipi barok bangin ya shimen talang bangin ya ruai ha kani ka por ikan ni ka jingruai ka ba lai spa prapo pra ka jingruai ka ba thamai san spa san ponyo ka jingruai ka ba rim tama kau ipi kani ka por bangin ruai bo ngas ngeus kem Jisu ulong jonga akaburom le ngayo malpa jing pen im layo bajing sius pa das namba kordor belasanyangan mentang pernah mentang arwai ya ro nong ben kat badang in mentang pernah mentang arwai ya ro nong ben kat badang in ngeus kem Jisu ulong jonga ni ai ngo yo play lang bagani ka jingruai ka ba pila request ta gani ka por hadin bangila yo panruai ya ketu ka jingruai ka jingruai ka ba lai spa prapo pra in yo banruai sakawai pat ka jingruai sino itu don request iway toh saus pa lai po nhiều tu tengila adem mo la bon ki jingruai pa request ma ilat senyau bahar wai pidang don hang ne kenerlang penlong yang atrai uding bala pidang don hang ne senyau bahar masih cang tu ada pidang don penlong yang atrai to pidang wat no ye ketukan number jong ketukan jingruai mo kenang pakapor kenang pakan ombam than kapor mo ngap tip shu hang no bangapoi mentah abon ki bali la request akan ka por mo to wat sngewe bol don ki por ba ngamla shu ban pe namar pakila bon ki ba comments kat bala ngap persyang ban pe iwei hadin iwei tampangan persyang himo ban pe to lai span reposan pengin page la ka page ya kani ka jingruai ka ba lai span reposan na sngew kum pengila de ban ruai si sen ya ka to jingruai tam lei ngin page wa pidang don hang ni tu request ya kani ka ba lai span reposan
nakut kilom jong ka jing shai pikwa bangin ruai da ka traditional version ne pikwa ban ruai da ka wei pat da ka tu ka 6 pulse measurement idang don hang ne singa baru respond mo okay kublai shibon kena lang ba pila ong ka biang every Saturday ma ilat kublai shibon ipi God bless you ma Jubil Son Rumbai welcome ngin ruai mo nakut kilom tangin ruai dekat traditional version ma to hagan ni ka lais pan reposan lais pan repon reu nakut kilom jong ka jinge ngakwa epi ba pin penki mo kan diat ye kamet kumbe kenamar kani kalong traditional mo kabat kan long exercise akajo kapor ma to nakut kilom jong ka jing shai shipai kristan to mi tutur syaprang syajing yale kat baski kadang i saudong jong inong syun ide laka bolut min sei ngitip jingek kalong jing job kan job tut ya pertei ngin job daka jingek ngin job daka jingek udah jing job don burong ngin job ya ka pertei ngin job daka jingek ngin job daka jingek udah jing job don burong ngin job ya ka pertei kajingay faith mo ngakot ipi bangin don kata kajingay ke baskem namala dangi don kata kajingay kum ki samla kristan kum ki khon kristan kum ki shipai kristan in long shisha kita ki bajam mo to gila yo ban pet kum to ye katu kajing ruai ke balai span reposan don request i alan namsau okay pila request you to kajing ruai ke balai ke bong ba khoi okay la request nga tu shimet ong ngalakan mau ba pila request ma nga welcome you pi hakan ni ke por pengila ban ye don lang hakan ni ke por pengin ya shimbenta lang ani ke por haka pengin ya ruai mo to ngini ruai kan ni kajing ruai haka surjong ka jing mani ngin mani yo try namar kani ka jing ruai ka bangi ngel tenat bah ka por bangi pelong hagi jing ye seng step mo bakhoit bakrau amai mo ta kani ka por ka khodi pi bangi ni ruai lang hai ni ka por bakhoit bakrau bor ablay dang step ngap gen rat ngin riwai ngu yame bakhoit klein badap jing isnei lai ngut batang wei long utrai bane sedang kedekot bahar mo bakhoit riu khoi kiaro baro kipan snyak siar kiloi ban ngo yame kiro baki sirap kimane dembaro ya be baju no long ubayai ne ko play ka to request jong pi ma
te mentapat ngin pet pat segi wei pat ki jing ruai kong khas nya bahar ruai kawas lais pa san po kundai mau bangila de ruai chi sen ye kato ni kumno okay ajisu long ulok bakodor kani ke jing ruai ke tho yengi ba ujisu ulong ubakodor ngitip bangi don yi ka ksiar idon ya ka yakine ki mauleng nai ki bakodor tangba ha ka jing im jongi spiritual mo ka jing im bakenjaman sim kito kinom don kito kin sedon kapor bangin du no ye ki mo henry ujisu Christ ulong bakodor hadu kata-kata ha ka jing im jongi une na bom jukut shabom jukut ta kani kapor na khot ye phi bangin ye ruai kani ka jing ruai ka ba lais pa san to kundai okay phi osngeu em nga haka ka banga ruai kam thut em kanat wong kalong lively em chapi kam jam em kanat wong tongin ruai haka ni kapor please respond nga shukwa ban yo I hato ka biang ni kan network jonga phi kalong lively hi chubo ka ka banga kren kam kalong ka smooth em bailas nga ba hoi ka shai ba kam jam ra okay kublai shibon to ngin sarwai mo ya I kublai shibon ya phi mishan lang dekhar kublai shibon I phi Kathleen rapthap kublai shibon Kathleen rapthap mo my classmate kublai shibon ya phi te kublai shibon ya phi kublai phi baro ki bala request ki bala comments ki bala aiman sim mo kani kapor te ngin ruai no ikani ka jing ruai ka bala request dai khanang bon ma ka jing ruai ka bala spa san to kundai ka jing ruai ka pathamai lai spa rupau ka jing ruai ka barem to ngin ruai mata aji sulong ulong bakodor haba jin jaryanga kiban un kya do nut paswai bor bajing ai un ai ajisu long ulong bakodor jisu long ulong bakodor jisu long ulong bakodor haba kelon unyara haba ngakot unjuba jisu long ulong bakodor in abruai ta chit khot ma kha ku play shibon ni ga jing request jong bi ga ni ga jing ruai ke to ingi bob jisu Christ ulong bakodor na mar ba ka jing im chungi le dangi shem ki jing chinjar ki jing yele ki jing kya ha ka jing kit ha ka jing im jongi na maro jisu Christ ula don ka jing kula bo un pen sting yeki un yarap yengi mo kadon kami kumbangi ruai ku tu ki ruai ki ba baladep bangin shania tangha u Jesu Christ kublai shibon ye jing request jong pe okay alan top ngaladep em kublai shibon ni pi ngaladep ban ruai mo ye tu ka jing ruai jong pe ladon ber request ngamput jus ngeu katu nakut kilom daka 6 poles measurements nga base ban pen ngeu nga kwa pen yos ngeu lais pan rupusan okay kabiang bangin ruai katu ka jing ruai kanu katu nakut kilom lais pa pikwa ban ruai daka wei pat kasur mo kalong ka ka babiang mo bangin ye ruai adon okay ngin ye ruai ngin sarwai mo gitu as pa nya pokundai mailet okay kner ngin sarwai
tengin ruai shua da kanika kaba arspanya pokandai bat hadin nang tangin ruai ya katu kanakut kilo da ka wei pandai shu da katu traditional ma kidon ar version kabasngeu tenat bah katuro arspanya pokandai kidang ya bon ki ba join kani kalong ka ai kaba kanlong ka jingker khu yangi namar ba habangi yo pukum ni don ki jing ruai ki bangim 4 jutip lengba kani ka por ngila bantip yang ngaru ki don ki jing ruai ki bangam tip tagadaw nga ongi pis nga ba ai por nga mo kani kalong ka ai ka ba perlo yang ngaru ha cukup por bangan le assignment baong da ka wei pat ka kantin mo tongin ruai kani ka por ha kani ka por ya ka jing ruai ka ba arspanya bakundai ka jing ruai ka batamai arspa prapopra ka jing ruai ka barim bên long yanga atrai udin bala ban kleng harut ki kiwa babha ban pur ki the ban say isla baim ban say uso patre mensi Trei atunan trei hapo ka bensin bangan pendu noya ka jinglong bari bangan yolong kumuriu bajanai bangan yolek bat mi syari Kublai shibun ya ka jing request jompi mo kumba ngla de pule ba nginlong kita Jesu Christ ulong utau deng so wan boshisha ngilong kita kitenan kani ka jing ruai ka khot yangi bangin long kumu tau deng ubala mo ban penmi yaki so ki babha bakin pori ki thet shikisla bangin sei ki so Omdei usok mau ubangi baman kesngihin rei usok ubatrei do mensim kublai shiboni katoga jing ruai mo kublai shibon ye piro si biling do mo lang ba kanika kanika long kabangin yo pan ye shimbentalang mo ublain kurku ye pi kumjo to okay pa ilan ngakwa pin ruai katoga jing ruai kebasan spa ar Singyo bah request jika tu nakut kilo ngin serwai katoma ngan serwai ka ka weipat ka version nama ka don art li kijing ruai to mentang ila yo ye ka request na i mawi klem ila request jika jing ruai ka ba sanspa arpo ar Todan batip sepang kani ke jing ruai kebasan spa arpuar kedai ya kisamla ni hatu kedai ya ka bible ne hatu kedai ya ka jing im jong ini tos nga bah comments mano ba kaloi ma ban comment sang to kani kedai ke jing ruai sepang ki kublai chibon mai la kublai apil ro kumjo kong knerlang kublai chibon ipi blend kur khu ipi tos nga bah guest denis nga bah perkhat bakani ke jing ruai ka ba arpuar ke kren yeno ni kadai ka jing ruai sepang jong no hadin ba pila teks ngan sedang mo ban ruai to jing ruai ka basan spa apo ar ka jing mo sepang kisamla yes correct answer is sanirisma sepang kiyeng kristan ngin yai duai mo lembaga ni ka jing ruai bo ublay ulong ukli jong ki yeng kisem jong kum ki bangay hau yeng kristan mo ngin ruai tangga dekot ke benengkong amar bala bon kita request mo to mentang ngin ruai sanspa arpo ar ke jing ruai batamai sanspa kat pra ke jing ruai ke barim wan kan tai ko jisu to ko play shibon ngin ruai ke to jing ruai
yeng Kristan basen syaro play to yeng Kristan basen syaro play jing suka don hangta jing yaro bada pashlay ya uhala karta tang hauban aiti tang ya uban syakri man lakasmi man lakapo ulong ubakodo man lakasmi man lakapo ulong ubakodo kublay sibon man lakasngi man lakapon mat ki yeng Kristan hi kiba ay ga jingyalam ka jong ublay kiba haga yeng kasem jong ki bo e akmat do ublay hakaba man lagasngi man lagapor kinang ban yat ek lanti ka badai kat kum kaman ka ko jong ublay mo khot ipi baro iwei ki yeng Kristan ka pangin bo do ublay hakman bo unlong ukle jong ka yeng kasem jongi bagi ki bangi plan haka jing jongi kinlong ki ba yat be yai lanti kublay shibon ye phi nang bon ki kadai teh kan ni kapor ngin ruai ka tu ka jing ruai ka ba don iba message men ne bangin ruai ka tu ka jing ruai kabalai span reposan daga wei pat ka sur jong kamo ngin ruai tak ka dekot ke banengkong ngin ruai no daka dekot ke dekot banengkong bat ka koros mo to ngin ruai menta pidang don emang ni tu iba message men ne to ngin ruai menta mo nakut kilo jong ka jing shai she by Kristan to me tutur syaprang syajing yale kat bas ngikadang i saudong jongi nong syun kiker laka bolot ngin se ngitip jinge kalong jing jong kan job lut ya birthday ngin job daka jinge ngin job daka jinge udah jing job don urong ngin job ya ka birthday ketu kedai ka second version jong kamo to ngilayo yaki request ki balabon ha kini kepor to i Rebecca rengkesai ki HB Koros balai posan ngala bu noted juga to mo ngala ong mani ba ngan haban page wai ketu ka jing ruai mo kalong ruit ka shai ba okay ku blai shibon ngampat sneu ketu jing ruai dot not jonga la ka tongin can you please ngakla number dot not jonga la ka tongin temple jong me ai kan long haka jing shai okay to sneu ba ban ye page ye ketu ka jing ruai dot not jonga la ka tongin nang tangin ruai shwai ketu ka jing ruai what kan tait ko jisu jamnot sneu ka yam jonga jisu adon ba request ka to ka jing ruai ti ye ki spa jing ruai pat don ba message hang ne sneu ba pe what kan tait ko jisu jamnot sneu ka yam jonga ba dot no jong nga la ka tongit temple jong ni ai kan lo ngan yura pen page mangaru ma wat kan tait ko jisu nang tangin ruai sa ka wei pat ka jing ruai dot no jong nga la ka tongit
San spotlight ho ar mo san spotlight ho ar kublai shibon ye pi sanires san spotlight ho ar do not okay lai spa khat sau kublai shibon ye pi kumne ta ka pen kloy nga ro ban wat mo ikini ki jing rwai kublai shibon ye pi to tongin ruai kani ka jing ruai ro kalong ka bangi express ningi ya tho yela de bangi duai pa ko jisu wat kan tai yanga ngeu ka yam jonga nga khot nga karpat kani ka jing ruai kalong kum bangi realize mongi pe ka jing im halade bangi karpat yo jisu bon ngeu bon chashkor bon yalam bon yarap yangi ha ki jing im jongi ki baman kasni to kani ka por ngin ruai ar do khot mo kani ka jing ruai kani ka por to wa kin tai ko jisu jem non ngeu kaya jonga haba midang kon ya iwe ngeu kaya jonga Jisu ngeu kayam jonga haba bedang kon ya iwe wat kentai yang angin ruai setangga chorus mo Jisu ngeu kayam jonga haba midang kon yakiwe ngeu kayam jonga kublai shibon ye pi ublen kur kui pi bat ya barok ki besngap kublai shibon ye pi ka pentengan rumbai ngi pediang sing bahai pi chikani ka live singing jongi na ka kot jing ruai ti ngi aingo yo play ha ka bangi la yo ban ye shimbenta lang ha kani ka por lang bangi ki jing ruai ngin sa page mo ini i belo stranger gaming mo ini ba message hang ni sing ba ma ilar ruai sha e ki nong trei san spa san phem ngin sa ruai ka tu ka jing ruai mo tengin ruai shwai kani kijing ruai balai spa khat sau do no jonga la ka tongit temple jong mi ai kan long hapo hang ni ko trai jisu hado bom ju ku to shong jing don jong mi kan yai long jing khawai ba tengin ruai kani ka por ya kani ka jing ruai do no jong ala ka tongit temple jong mi ai kan long hapo hang ni ko try jisu hadu bom chikut to shong jing don jong mi kan yai long jing khawai ba jing don jong mi kan yai long jing khawai ba nhai ngo yo play mo lang bakan di kapor ngeu tenat bailat kublai shibon ye piro mi wa klem kublai shibon ye pi ye ki bala request mo ye gani kapor ye gani ka jingruai tementangin pe ye ka tu ka jingruai ba san spa san pheu shae ki nong tre kani ka jingruai ka kren yang ahi shimet ka kren ye pi hi marwe ba
Siya kinong tray mo ka kam kabon. Nakatagadaw ka ni ka jingruay ka kodhi ka kren ya pi marway ya ngahi marway bangin don ka taga responsibility bangin tray ya ka chong play. Tongin ruay ka ni ka jingruay ka ba sanspa sanpel nata sanspa sao polai. Taga poro setangkat san minit ngidon mo ngin sa penkut ya ka ni ka jing ya kendu jongi hakapor ba shipel shiteng. Ma pila ban comments hadin ya kini ki jingruai ki ba pin sakwa namar ba ngansa past life ya kanika live ka bangi don mentah mo kenapa ngi pila ban comments nang tai ka timing pila ban message bahakanu ka right timing bangin ngin sedang ni ngin le ya kanika program kanu ka timing ka ba pilong convenient ban join mo at the same time shibol dai bangin le khandai kadang don bagi bedang bun kam ti kadai ka shibol ka syong no api dengan pek no iko to ko por bangan chnai ka program mo tangin ruai ka ni ka por ka ni ka jing ruai ka sanspa sanpeo sanspa sao polai Asya kinong tre ban yalom yu keu ubadon hari torilo ban bad ya kira shika jing shisha bamon ban sa syong thai on dep ha Sya kinong tre ban wat ban ot ya ukeu shua ba untlo ban yarap ban lum ban tan ukeu ubadon harilo rithon kublai shibon kini ka jingruai ka khot yengi ba ngin long kita ki nong tre mo to kublai shibon ye phi menta tiba do dang no okay lai spa sa phopra drus pa nya phosa lai spa sa phopra tungin pe chwa mai kini ka jingruai lai spa sa phopra sa message lupa nga kanu ka timing ba phi long convenient ma ka ba phi kham like mo bangin ya don ye kani ka program menta kamit ngi sedang shi khandai baje te phila ban comments ma ha kanu ka por tingin ruai kani ka jing ruai ka ba lai spa sa popra ka jing ruai ka ba thamai lai spa sa punyau ka jing ruai ka ba rim kani ka jing ruai ka ong ngiti bau apostol Paul mo na kani ka jing ruai nu kani ka ko jing ruai jongi ka bau tho padu ong ru ngan ruai dala ka donut ngan ruai dala ka jing shempang rude te kani ka long ka ba ai men sim mingi ha ka ba kanu ka jing ruai ka bangin ruai kan long daka bangi perkhat ba ngin ruai daga jing shempang ngin ruai daga men sim ma ta kani ka por ngan ngin ruai kani ka jing ruai ka ba lai spa sa phokra kublai chibon ye piro subhan talang to lai spa sa phopra lai spa sa phonya to ngan ruai ki jing ruai ba pelasha pang Kristo penin kumno usyaha kading nayang aban ai jing penin hoi ngan ruai jing ruai ba pelasha pang Kristo penin Wai lembat kiril Kuki bala Yalang namen badrin Kublai shibon Yika tuka jing request jong pi Yika nika jing ruai Kabalai spa sapo pra Kublai shibon yipi Don terniang mo Tongin pe ya ini iba request i baya marba I request ya jing ruai ka ba reus pa nya posau in page wa mo
pimut kumno ban thoy ya kane baya marba nris pa nya phosa no mar bahaga ko jing ruai ka don rius pa lai phukon dai mo kala bande ba pimut kanu singa bahasa message ang thoma long ka jingo bat burom yo ble tungin pen kraw kerteng jong amen amen balong shwa surong amen blen kur khu ye pi singa bahama ilar ruai to ka jing ruai ka basan spa an riposan san spa an riposan san spa an riposan ken mau to kani ka jing ruai ka basan spa an riposan long ki blai suk bat u blai mo tongin ruai tang ka dekhot ka beneng kong bat ka ba bat ka kharos mo tongin ruai mentang tang ki nong wei ngi long ha ka ne ka berthei ying jong ngi long shakli hang ta lem baru blai ya hu bor jing shisha ni ya ben bena menta bla pa ya ngi da u blai kanikaku borngi wala paangel rukia wajam tulong kibla Yesu uong utrai ublay long kibla Yesu ba ublay long ki play suk bat ublay mo kani ka jing ruai ka khot yangi banga ladi mapi ka jing imjong pi marway kadai bandon ka taga jing suk marway bat ublay shapang okay kublay shibon pi to menta setang kendiat por ngin yo ban ruai mo wal kar maulong okay pilar request R1 kani ilat sing baru ajing ruai lais pa prabu pra ngas kem jisu okay R1 kani ngila dep ruai ka tu ka jing ruai si sen meni tengan sebut note ngin ruai next time pa demo every Saturday ngin lem day namar ka taga daw bapin singa bahaban ya join mo ngakot ip bangin la ban yo ban ya shim benta pendap sumer fi long nom ayuba kublai shibon ma ilat okay to kila ya bon ki bay request ngai kublai shibon ya pi bapia don lem rung kat agani por agani ke service ke bangia la ban ya shem kumni agani nyerwai agani ke ko jingwai to adon ber request ke jingwai ke ba lai pulai ngin le kumni ya kani ke jingwai ke ba lai pulai ngin ruai khadu no ya ka mo wan men sim bu khoi don kam ngin ruai khadu ya kani ke jingwai kublai shibon ya pi pendap sumer to mensim jonga walection ya wal karmaulong kini ka jingruai ro kadon r version smi barwai kon bar to nganle no kumni kini ki jingruai ki bangim la ban yo ban ruai mene kini ka long jingker pa de pi ba smi ba hadin bala de post kini ka video sa issue message no angto namar kani ka live te kanom display sho te phi issue text no angto khanang bangan yo ban bo lupa yikini ki list ki jingruai ki bangim pat yo ban touch men ne ma ban ruai kani ka long ka ek ba ngan khot yupi hak next time next Saturday lai span reu kublai shibun brother ye ro utrai amen play ulong ka jingker ko yini ke baro kublai shibun ye phiro kumjo to ngin pe yini ka jingwai ka san spa san
to ngin ruai tang shi de khot mo ye kan ka jing ruai ka ba san spa po san to là nhau kỳ lột là nhau usia cả bo jong akata cả jing is nay jing map ublay cả kini ka pendam man bashlay badab da jing ai jing man bashlay ya ka jing ba ublay Blay Shibon you Pimon Bakanika request jumpe Kendai po lai Chupai chua mai kanika chingwai Kendai po lai To ngan bo noted ya kani mo ngan nama next time piro ngan bo list ya kani hadin baladep kanika video hadin bakanika live kalakut sa message ang to kanang bangan bo list ma ikan ikan cingruai nrus pa live opera to okay gila ayo menta ya ke request ke ban nrus pa live opera kan ikan cingruai penwai tingin sa penwai mo namar baka poro ngila join kumba la shi kental live permanent ma to kini ki ege jingruai ki bangim la ban ya shimbenta meneka sngi kublai shibon pi baro kublai shibon pi increase the car ublen kur khui pi kumjo kublai shibon pi ki bala comments ma tingin le kumni ngin ruai kan ke jingruai ke ban rus pa lai pakundai ban ngin ruai ka tu ka jingruai wan man sim bakhoi ngadon kam ngin ruai shwai kan ke jingruai ka ba hapo ki jing kur khu jongme mar baka poro kala yai mo ila arwai kumbaong kumnula shikenta shiteng mo ila yo ikan diga benta te ngi ai ngoi uble ng baga diga por ngin ruai la ikan diga por hapo ki jingkerku andrus pa la ko prata hapo ki jingkerku jong mi ngiyak wa atrai banchong do pendap ka donu jongi kun ki jong me ai ngin lo jing suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halaka siru to ai akan iga por ngin ruai setang ka wei ka jing ruai khoros ruai man sem bakhoi ngin pen kun na moi ga ni ka jing ruai ngai ku play pi baro ki baya shimbenta ki baya join mo ga ni ka por ini ruai akan iga por setang ka wei ka jing ruai ba live or like bong wan man sem bakhoi ngadon kam ngin ruai ga ni ka jing ruai ha ka so jong ka jing ruai ngin kerpan yo man sem bakhoi jong blay haga po undon le berkat bat ngi haga po un yalam yangi haga baka jingya lenti jongi haga bangin om shania dala dehiendre ngin duai de ka jingilam ka jong mensim ko yu play tungin duai haga ni ka por wan mensim baku ngadon ka wan mensim baku ngadwai wan hakabur bat kaburong
wan mensimbaku wan mensimbaku ngadonkan wan mensimbaku ngadwan wan hakabor bat kapurong wan hajing longku jong mei tongin ruai ngakwa ban penkut ya kan ka jing ruai daga tu ka jing ruai bong ngalak ku jing mut ban bot yu jisu nganom phaidin I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. In ruai chi sen haka katin kasi but chi sen haka katin pareng mo in ruai tong ngalak ku jing mut ban bot yu jisu ngalaku jingmut ban but yu jisu ngalaku jingmut ban but yu jisu ngalaku jingmut ban but yu jisu nganom phaidin I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Ta kani ka por ngin penkut no ya kani ka request line ka gospel request line ha kani ka por ni ai ngo yo ublay ba ula don lem lungkat ban ni ai ku blay ye phi ki to ki perlok ki bala ban ye shim ban talang ado bas dang jong kani ka service hado manta ni ai ku blay ro ye ki vei pat ki perlok ki ba de ban join hin rei kala ban dei ne ki network problem ni ai ku blay ye phi ba phila yo ya ka ban ye shim ban talang kani ka por kani ka long ka jingker khu ni baro iwei pi wei ngadu wai kamat jong play bu undang ri dang sumar pi ka bu undang ai pi kamet ka pakoi ka pakia ya ka pa pinang la pan yai nanti kat kum kaman ka pakoi ka jong ka pa pin la pan yo i ka jingker khu ha ka jing im ka jong pi te ka ni ka por ngin pen wai no ya ka ni ka por ha ka pangin IT no ha ka jing lam ka jong sta jong play ha ka pangin penwai no ikan ni ka service ngi ai ngo yo play ka jing don lem ka jing to ka ni ka por ngin duai ngi ai ngo yo me atrai kanan bamila don lem rangkat bat ngi na do bangis dang ye ka ni ka service kalong ka ka jing ker khu ka bamila don lem rangkat bat ngi ha ka bangin la atrai kan rat ban shim ye ka ni ka por ka ba kodor ban yaro ban mane ye me lang baki ni ki jing ruai ki bangi ruai ngaduai kamat ka jong me baki ni ki bangi pendem wat ai begin chulong tang ha jing pendep Henry atrai kanat kapag ai kapag ila shimbenta kapag kan long ka jing kerku kapag kan don kata ka kubor ha ka jing im ka jongi kapag nginang la atrai kanat ban pendon kam yaki ai kiba ngila yo ban shashkor yi ai kiba ngila yo ban ye shimbenta ha ka jing im ka jongi atrai kanat ha kapag kan long ka jing kerku la ka dangi don ha ki no ki benta ha ka jing im jongi hayo hahat ni ngidon shaying shasem ni shike ke baro atrai kanrat ke bangidon shiki jakatrei ki jongi atrai kana bangin long ke jingker khu atrai kana di wei pat
Ngedua hikmat ke jong me turan bamin yalam lenti yang ia turai kanan. Ngedua hikmat jong me hak bamin pa yu men sim be khoi jong me turan. Kamta me kini kipor ki bangi ya kendo shibon ki jing e lang ba ke jing yalam jong me. Ngi ai ngoi me shik ade e turai kanan ki bangi layo ban pendep ya kani ka program ka pekerpang. Ngedua hikmat ke jong me ke bamin nang ai aturai kanan ingi ka bor bat kamet ke bekoi ke bakia. Ya ka bangi nang la ban wan hakman chomi ka banginang la ban yeshim benta ban yaro ban pendan buram yemi lengba kani ka jingruai lengba kini ki sap ki pong ki bamila ai hapdeng jong ya trai kana pada ka bangin penwai no ya kani ka jing ya kendo jong ya ka bangin penwai no ya kani ka jing penlong jong ya kani ka jingruai ha kani ka por to da ai ba ka jing ai ka jong jisu christ trai ka jing ba ka jong blake pa lembat ka jing slop bat ka jing penshai bor ka jong man sim ba khoi kina lai we kin yan ka bat ngi baro i wei pe wei ki be don lang ha ni ko por pat kum jo i ki wei pat ki parlok ki bom la ban ya don lem kat ban ngi ha ka bakinang la atrai kanat ban shim ha ka wei pat ka benta ban ya don lem kat ban ngi ki benta barang sa jong ni ka por ngi ai tilut ha ki jing pi ya pastat chomi kini baro ngi pan ha ka kerteng ka jong jesus christ amen to blain kur khu ye pi ngin pen kut no ya kani ka program blain kur khu ye pi na ka benta ka program jong amen bless you pun pi baro ku blay pi baro ku blay amen tongan sepet ye kini pi comments no hadin bala adep kanika program ma